Te paralok, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga, Khynnah Design. Te paralok, ha kane ka video nga kwah ban hikai ïa phi kumno ban kamai pisa na une u apps GBPay apps uba long uba shisha ne uba fake. Te paralok, ha kane ka video, hashwa ba ngan pyni ïa phi, hashwa ba ngan ïathuh ïa phi, nga la dep pyndonkam shuwa na lade bad nga la dep invest shuwa ruh na lade bad nga la ïoh ruh ka pisa kaba withdrawal ne kaba transfer na une u apps sha ka bank account jong nga. Te paralok, ban kamai pisa na une u apps u long uba suk bha, ngim donkam ruh ban leh ei, tang ban bai mo, tang ban invest ha une u apps bad un transfer la jong ïa ka pisa jong phi, ïa ka profit jong phi sha bank account jong phi. Tang kata ei, phim donkam ruh. Shu buh kumne, lada phi invest 100 tyngka, ai ïa phi 250. Lada phi invest 500 tyngka, ai ïa phi 1200 tyngka. Lada phi invest 10,000, ai ïa phi 20,000. Kumta wat tieng ruh ban invest ha une u apps. Hashwa ba ngan pyllait ïa kane ka video, nga la dep, nga la experience shuwa ïa lade shaphang une u apps mo, u long real. Bad nga la dep ruh ban ai, la dep mo ban wad jingtip shaphang une u apps ba ki AI mo, AI ruh baroh ki la wad jingtip, ki ong u long real. Te nga kwah ban tip sha phi ba kumno ban kamai pisa na une u apps. Nga ha kane ka video peit haduh ban kut, ngan batai phi full detail kumno ban kamai pisa naduh ba register bad haduh kumno ban bai bad kumno ban link lyngba ka Paytm lane lyngba u mobile Felix lyngba une u apps. Te paralok, kane ka video ka ïarap bha ïa phi lada phi peit haduh ban kut ïa kane ka video kumno ban kamai pisa na une u apps. Te tang kiba don GPay hi kiba lah ban kamai ïa une u apps bad kiba la don bank account mo, ki bym don bank account ki bad ki bym don GPay te kim lah ruh ban kamai pisa na une u apps. Te paralok, to ngin peit haduh ban kut ka video kumno ban register bad kumno ban kamai pisa lyngba une u apps, hato u long real ne u fake. Full detail, full proof ngan pyni ïa phi. Te hadien ba phi la open to ka link kan ïalam ïa phi hangne, te sa download ïa u apps. Te hadien ba phi la dep ban download, sa open ïa u, ïa une u apps ba phi la dep ban download. Te hangne kumno ban register. Te phin ai nyngkong hangne da u phone number jong phi ba phi pyndonkam ha ka bank account jong phi kumba nga ai hangne. Bad phin thoh password kumne kumba nga ai, example, phra tylli, hynriew tylli da ki dak bad ar tylli da ki number. Kumba nga ai hangne, BASDUH1R. Oh, sorry. BASDUH1R. Te ka mut la long ban ai password. Te hadien hangne re-enter password, ka mut phin ai ujuh u password kumba phi ai hangtei haneng. Hadien ba phi la dep te sa ai hangne done. Hadien la dep te register. Te ka mut hangne shor. Te hadien nangta pat hangne ban log in ïa uto u password jong phi uba phi ai kumne, kumto ba nga ai, Badu1R. Te first bonus hangne hadien ba phi la dep register phin ïoh 10 tyngka. Te ban ïoh pat ïa ki bonus ba bun phi donkam ban leit hangne open ïa ban phin leit hangtei go. Hadien ba phi la dep leit hangtei go te sngewbha ban peit haduh ban kut ïa kane ka advertise khnang ba phin ïoh ïa ka bonus kaba ka ai lyngba une u apps. Te lada phim peit haduh ban kut te phin ym ïoh ïa ka bonus. Te sngewbha ban peit haduh ban kut. Te hadien pat phin ïoh. Te hangne u apps phin kamai pisa kumne pat. Lada phi invest 10,000 phin ïoh 9,000, ka mut 9,000. Peit lyngba kine hi phin kamai pisa. Peit hangne phin bai, peit phin bai 20,000 phin ïoh 20,000, ka mut 40,000 plus. Te hadien ba la kut kane ka advertise kan ïalam ïa phi sha tune, sha kaba mynta phin claim ïa kato ka bonus kaba la ai da kine ki trai. Te hadien ba peit la dep claim ka 5 tyngka te leit biang ïa une hapoh WhatsApp jong kane ka customer service, hadien ba phi la dep te sa ai back. Hangne ruh phin ïoh bonus. Hangne pat bind UPI kaba mut phi donkam ban leit go hangne. Te ban bind UPI phi donkam ban download. Phi donkam ban download da une, da lada phi don Paytm, phi donkam ban uninstall shuwa uto u Paytm barim jong phi bad install da une. Te lada phim kwah ban install da une u Paytm jong phi te sngewbha ban download da une MobiKwik, te sngewbha ban add UPI jong phi hangne. Te ba kan long ban withdraw sha bank jong phi. Te hangne pat payment, phi donkam ban payment tax, ka mut phin ïoh 30 tyngka. Hangne kein phi donkam ban bai. Lada phi bai 100 tyngka phin ïoh extra bonus. Hangne mo, Ngam pat dep add UPI re, te hadien ba phi la dep add, lada phi bai 100 tyngka phin ïoh 49 tyngka bad plus bad katei 107 ka long 150 tyngka. Plus bad katei ba phi invest 100 tyngka ka long 250 tyngka. Te lada phi bai hangne 200 tyngka phin ïoh 211 tyngka plus katei 35 ka mut 450 tyngka ka mut. Bai 100 ïoh 200, bai 200 ïoh 400 ka mut long ba ïoh jingmyntoi bha hangne apps. Peit lada phin bai hangne 500 tyngka phin ïoh 518 bonus bad plus katei 33. Te phin ïoh peit hangne. Lada phi bai 1000 tyngka phin ïoh 2000 tyngka. Te kumne hi paralok une u apps uba ai jingmyntoi bha ïa phi, peit lada phi u ai jingmyntoi bha ïa phi, lada phi bai 10,000 ïoh 20,000. Te paralok nga ngeit phi la sngewthuh tang kine ki jingbatai jong nga, khublei shibun, register noh kloi kloi ban kamai pisa thum.